Pagba sa sisien nyai khuble yepi bajupet ya ushulong mel ukurwa ka der ya ki khubor ki jongi ki bangi permi malagasni par kumjo ya ka program ko jongi na kamenta shakala shai hangni bangi menta gidan way na ki no hikai ubadang shudap ya ka bangi yo ya ka jingkran ki jongi hapo kawai ka jingelang ya ka bala penyat ka fastam utaw usam narang ba pa mebon dingdop pa mebon ngai khuble pi shakni ka program ko jongi but nila jit pi hadien bangila I kitu ki yaki ki jongpi ba pi lai mi shakman ban ut pat ban nam mi la ki jongi jinge ba pi kendo pat ban dawa na sarkar pan pen urlong ya ki jang dawa ki jongpi phila ban ye thu yengi ka e ka ba pelong ya pi ba pindon ye ta ka kan hon fastam but ki ai pat kita ki jinge ki bakum ki noi kai pia kendo lingba kani ka association ko jongpi ka baning kong nga sungo ban ai khuble yau shilong mil ba ula shim ya ni ka benta bon khot yanga kumwe na ki member jong ka fastom bangin yo ba ngin ya phliu jingmut shphang kani ka jinge ki jungi ba kani ka jinge ki ka de ka ai ka de halor ka ai bat balai ba kini ki no hikai adhok kila ya ki kensan kum bala ban ong mo te ke bala pelong te khandiat chapang kani ka seng fastom jungi kani ya kani ka seng fastom la seng ha ka snam arajar kha khandai handai ha shwa jong kani ka fastom kila don la ki jong ki seng ki badai jong ki lower primary ki upper primary ki secondary but ki higher secondary nga bat kum presiden jong ka KGH SETA kabari ka seng jong ki higher secondary ba ngadang susha je thmai ha kani ka khat artrik jong uniu benai tik ega bala pelong yanga bangan don interest ha kani ka fastom kalong ba namar kani ka fastom kani ka Federation of All Teachers kabumut ba ka kantop ya paro kino hikai ha ka jela Meghalaya te ka jing thumu jong ni ka fastom kalong ban pet ya ka bha kamiat jong baro kino hikai tangba hak ngimla ba nginya chkhmat bangin penbha lut ya baro kino hikai sisen penbha te ha kani ka por ka fastom kum ka badai ka seng ka bala seng de ki no hikai adhok te kala shim ya karai bakan penbet penbiang sho ya ki kendrum kendram ki badai shapang kini ki no hikai adhok telarang ipet khendia chpang ni ka jingya lenti jong kini ki no hi kai adhok kalong ba ladang ishim na do kasnam arajar khandai ha kasnam arajar khandai la ngi kini ki high secondary an krani ki high secondary mo namar nga de na high secondary tiki ki LP UP ru ki don le ki jong baki secondary te namenta ka high secondary ya kapor house nam arajar khandai la yo ya katlop san hajar tingka te bat kadon la ka jong kamang tingka bala ai kini ki pat ki ayuru ki section te hakasnam arjar shipau kala don ka increment beningkong te hakasnam arjar khatar kala don ka increment ka baar hakasnam arjar khatlai kala don ka increment biang bat kala don biang ka increment ka bakhadbu ka bangiyo ka de hausnam arjar khatnriu hakaba ya baro la ai 6% 8 kiyo 6% teladang ipet ya kajingya lenti jong kini kino hikai adhok naduk ka arajar khandai hadin chisnam asnam kadon bi kata ki increment ka baki yo handai mental andrius nam khamdon shu kata ka increment te hausnam arajar khat khandai hau benai August tingi la pelong ya kajingya lang ka bahe ba hakaba ngila khotu ya union minister o Ramadas Athawale hangni ha Madan Malki ha kajing don ringkat jong u menteri rang badu jong kajela jongi u Konrad Sangma te ha kata kajing yalang kabangila don u menteri rang badu jong kajela jongi ula pensyai ba unsa khot banyakrano ya kini ki nong yalam adhok ha u benai November ban penbet no ya kani ka kendrum kendram kabangidon hendrai khamdoni kami utauso te ngi kum kinoi kai adhok ngilai ap te ka sarkar kong ap shipor
ngimla bangin pa sa kabil wood tengi ngilaya up kalawan sa kaway kasnam te dadap nanta kalawan no ko covid te mencim senam ru kidan gini ki nong yalam jungi na fastom kilai lit benya kendu biang bat klamdan unu so te hau news nam hau kalalingkot khanyu tarik jong kalalingkot ki nong yalam jungi hapo jong I ba kenet chadap kila lit ban ya agitate hakmat jong ka secretariat bandawa no ya kata ka devastation jong paro ki ad hoc teachers ha mikhalia te ka khat pra tarik jong ukala lingkot hi ngila u secretary shaka sarkar jungi u ba Ambrose Marak ulakhot bat ulai kran bakini kinong yalam jungi bat ulaong ba kin draft ya kata ka proposal ka ba thamai ba nginla bangin ya agree lang nakaliang ka sarkar bukan nakaliang jungi tikumta kini ki nong yalam jungi kilay syong kilay perkhat kilay emerging mood bat kilapoi hakata ka conclusion ba ngindawa khat prajar na benta baro ki section kumjo bat 100% pada manla usnam ti kadau ki danbun ki jingkelimo ki ba ki parano hikai ru ki keli ba balengi agree hakata ka khat prahajar hakaba ngi don la ka jong ka qualifications te ki rukom hikai ru ki phen ti kum ki nong yalam habangi ya syong ya perkhat ladang ipet ya ketulop jong ki no hikai LP menta kio tang khat arajar ti ketulop jong u UP khat ndre hajar ketulop jong secondary arpo hajar bat ketulop jong ki high secondary arpo saw hajar ti ladang ipet ya kata ketulop jong ki no hikai LP kala long ketulop ka barit adu kata-kata ba ladang yo bakana ya kata ka 100% kamu kini kino hikai LP kinang poi tang kumba arpusa wajar te kadang rit pala di nama dangi ki high secondary yo arpusa wajar mentangi so kadang rit tingilaya syong bat ngilaya kut jingmut ba inya dawa baik kaju na benta jong baro kram ka jing pet chiliang ino namar kum kino hikai ngi hap day ban perkhat bat ngin pet ya ka bha kamiat jong ki para no hikai am day tang jong kan ka section ka jongi tingi lai poi kata ka rai kan bangin dawa ya kata ka khat prahajar bat 100% ti wat hadin kataru nakaliang jong ka sarkar ka khamdan kanu kata ka positive output kabami nang ta lani kabangila bangin kermen kan tingi lai let akatu singi haka khat artarik shwa jong nyu benai khat lai tarik ngilek ya khat lai tarik bangin ya kendu ya usa Ambrose mana bang ya kendu kata ka jingsham jungi kalong ba empat don kanu ko proposal pada kepala pak na ka office jung isa Ambrose syaka sarkar te menta kala don arbenai te kata ka proposal ka ba gidan katan gidan tang ka minutes jong ka meeting ka ba tang mencusain ba isa Ambrose idan kata meeting idan tang kata tang ba kampadon kanu ka proposal tikum tang ila court emergency meeting na emergency EC meeting jong ka fastom bat ha kata emergency meeting ila yarai bangin let kendu yang sasisien ya isa Ambrose bangin yo ya kata kajing pensyai ka bapura te gitu ki nohikai na secondary high secondary LP UP bat high secondary kilaya wanlang ba kilaya let bat haba kilaya let syaka to office jong isa Ambrose makiru kilai syam ba kampadon kanu kata ka proposal te dina kata ka daw ngila launch no ya kanika MK agitation ngin pat launch ngi perkat no bangin coach ya kanika general meeting bat ngin pan ya karai jong pat ba kai ka bangin le andoi nambar ba la dangi phai khmat pat bunsien habga don nu jing ki jong ki noi kai ki bangde hi ki ta ki noi kai ki bala itho daga sarkar bunsien ki ju pensgo ba hawa ki kade bandan ka jing ki persha ya ka management ba punya ki school le ki college namar ba ka sarkar ko ba yangi e namar ngin hapan kan tup lang ka management dai kini ki nong punya ting bunsien pat
kejuran dia namar ba habili pat pa jing siu ke jingsham ke jong phi kum kita kinoi kai pa kiba don nato hapo kata ka sempak na kai pit committee bunya habili pat kini ka jing ong jong sarkar ba nyula ban le e klem da ya kendo pat ki management ni kinong bunya ki school ni ki college kata kaba phi kajing kali kaba phi buru kalong kaba depor ba kaba piang por ba kani ka por abang ya crunch phang kata ka jingyo jung kinoi kai kaba ka sarkar ka ong kaba hap banya kran ba ka management phi ka kadau ba hi kaba ki sarkar ki don hakani ka apot ka bangila benong menta kalong ba nadu kaliang ka sarkar nadu ning kong hi kapan mi yakini ki section ki baper jong kino hikai te kumba pilaban ingi don ki SSA kino hikai SSA ting don sakini kino hikai ad hoc ting don sakino hikai deficit don sakino hikai government te wala kini baro kidi ki bala baiting ka da sarkar hi tangba ngi don la kajong kata ka kerteng te balai ke sarkar kala penmi ikini ki kerteng gi baper kata te kadai tang ke sarkar hi bala banjubab te ngi mla banjubab ngi persyang ben sungutu ke sarkar bada ka baya dei ba kata ka management ru lada ka sarkar ko ong ba ka haban ya keren ba ka management ka haban penbet ba ka management kata ka jing ya keren kata ka jing penbet kala de benlong nadu pasdang dei hadian namar ka weiru ngel ka dei ka ba ka sarkar ko ong ngam benya ka sarkar namar ba ke don ki management ki bakam ba banya day banya terikam banya penbet ikini ki emo te kata kaliang ka sarkar ka diban berkat ba shua bakan aigaran ya kanungan no school balik ka aigaran ya ka to school no ka aigaran but ya kini no hikai ki bamyo garan pada onle kumno namala dangi pet kum neki school baper kum kini ad hoc school baper ki bala yo ya ka id ad hoc id kidan kino hikai ki bala yo ya ka ad hoc id kidan kino hikai ki bamyo te happening kino hikai ru shubu kadan artli ke stream kadan ka arts ba ka science ne ba ka commerce kino hikai science shubu ki la yo ya kata ka ad hoc gran kino hikai arts ba kimyo ki atre ka jo ka kam ki hikai ka jo ka section kada ka high secondary section tamba kamdon kata ka jingsiu ka ba yahap kan baro ar ti kum kane ka shonga ka sarkari bakan penmi ya kata ka notification ba lada ka sarkar kala siu ya kini kino hikai ad hoc shubukat ba ka siu mo shubu ka siu ar pusau hajar na benta ka science stream ya baro kino hikai ka sarkar kala siu ti ka dei ba kandon kum kata ka soskular ka ba jingye tho hapdeng ka sarkar baka school baladangi la siu kini kanne kamot kade kata ka responsibility jong ka school bahkan siu kanne yakini pat te andrai balai ka jalong kumni namar ba ka sarkar hi kamdon kata ka jingete sekolah bagi school te haba kamdon kata ka jingete sekolah haki school kadon kata ka jingetan telai kan timenta ka school management ka keno ka sarkar bakam aigaran ka sarkar ka keno school management ti kani kan nang ye betang hi na kawai ka por pat kat ba ka sarkar hi nala de kampat penbet ya kani pinya magadan abede ban keno ya sarkar maka sarkar ka feel man try show ban seng ye keno no school in hab da pentep shi sarkar pi number la don kampat mentan man try ninang yo ki school ki bidang shumi kemudian ok tin parang mushrooming of institutions po kajela ka jongi wala dun kam no ban te la kam mi ki da pembi ki kandon khanang ba kino hikai kinum mar kum kini jinge namar bang na so thu katno ka por ka pa phiapan pulut katno jingresh tam ka pa phinap ya trei na kam ta ban penbet ki khna khanang kin yo ki jingnang jista ka ba bet ka biang bat pakila ban poisha ka thong na kila he la san pio inam kum wei na kita no hikai bakala dun kam mi ka sarkar ba umdei bakan chu ailat yakini ki yo rishimat ani kanono kanhon ki chu seng school kat baman ka dei ba kata ba kermen ka ba piong ladangi pet menta kilabun pelagi school namar ka school menta kala dei kum ka business kadi ka business ka ba khrau tam
bekas ke institution ke educational institution menta kawan kabaar hakabaya ken baka business hadin jong ka help kawan ningkong ka education kawan baar te ladangi keren syapang kata baki mi gini gi school mushroom kat Cabadan ma ka jingkeli ka ba ngihaban bu pada balik mi kum gini gi mushroom schools kat Cabadan pi ladangi pet kum gini gi school sarkar ki government schools ladangi pet ya ka location jo gini gi government schools kini gi government schools bun sin kamtam chanong kendong kim judan ha kata ka jan ba ka market kim judan ha ka ba ki bun ba ki tliuyeng kim judan ha kum kita tiko dan kum gitu ki school sejirang te ha ka ba ki breuru ha ka snong ba ka kentot kidang duna ba tiko dan ko government school ang to te kamut kini ki kena ki balik school ha ka school ki long tang khandiat ba te kamut lada u noi kai government uyo tulap subu uyo tulap prapo hajar wait u noi kai uyo tulap prapo hajar lada kidan kumba sangut ai tekamut ke government ka pelut kumba saulak ha ka shibenai ha kitu kinoi kai lada ngi pet pada ki kena school kidan ka nungut kidan kumba sau sangut teng kidan kumba shipongut te government ka pelut saulak banikai namta shipongut ki kena bat kita ki kena ru bun kim net school namar ba duna lagi kena kim singan net school shubu handai lada ka government kawanra iki ki government schools bakin don haki center kan te kamut kin kambun ki kena balat yang tu but kin kambun kini ki namar ka government school ka jingsiu ka khamtat te kamut kini ki mushroom schools ru ki bangi la banong kinum mi kan kinum shlor kan kini nong sang school kinum shlor ban sang school namar bala da ki sang school kin haban pan kata ka fees ka bahe bakin la ban siu tulop kinong hikai telada ki pan ka fees ka bahe na ki kena school num dan balat namar kala dan de government school pi kum shubu kum lada ka dan ka government school hapo proper nong po hi hapo proper nong po ladang isu kan Chipangari Boy district kabamut ba kibun ki kena ki ban let no ka to government school namarkan khamtat bani ki wei pat ki school dai ka problem ba kalong ba ndon de ka school te teng imla ru bangin ong ba kini ki nong seng school ki perkhat ba kini yo profit kala banlong ba ki de ki riu shimet ki badan kata ka jingkit kle nabanta ka imlang sa alang te ki i bam non school ki hab ban sengi ki school te sisian la sengi ki school te kin haban penhe ya kata ka fees ada kim penhe ya ka fees ki don kam ya ka grana ka sarkar te ya kini ka geographical location jong ka school hi kan kadai ka badon kamba do kata-kata te ladang ipet kum gini ki district kum gini ki subu kum Driboy district West Khasi Hills district nantarang ipet ki Jante Hills district e rumo kito ladang ipet ikito kidang bun ba ki jaka sarkar ki bajan bakhap ya ka sor tiki kani ka sarkar kala ban penon kami gitu jaka kan ban shift no gitu school na gitu bakam badan bakam sekendong banya ka ba ki bu sekendong ba umdan than ki khana ki balet wakum ka jinge ki ka jongpi ba me bon ki noi kai anthai ka de ka ba baro hingi de ban ya ai ya ti ka diang ka man kersan nge ki pai ba ki num soi e namar ba ki bobon hi ki pat so thu ya ka ta ka lingkor jong ki noi kai baki ki ru kishu long ko boshi pe kai ho nimyu ilu kita kiseng balang ki ban shakman ki ban ai jing kersan ye phi kiseng lingba jing tho la ni kita ki kerwo baki chipen paw ki bun ki yang bon kam na dei ka por ya ka first term ka bari ka Federation of School Teachers of Meghalaya all school teachers of Meghalaya ba pinjeng no dala ki jong ki kijan pin kam no ya gani ka seng ban pet ko mi kita ki jing e ban tho pa ta ka jing tho cha sarkar hatukla dei nam ko pormar nimyo i bandang gi ban mi shmat a dei no ki no yalam sek san perthai lani manu nimju i andre ni i tamba ki noi kai ki mi shamadan ba ki ne ki i dala de hatukla dei nam ya gani ka seng ka ba pi kan thup lo ya baro ban mi ban ot lani ban penskor chuka sekarang taki mat ki bangilai kran inang syudap ban yakran te ya kita ki mat ki bangi dang syudap ban yakran ngi ladap don ni kata ka meeting men hakatu kasni hakaba ngi ong ba
dangi la dap ya kani ka jingi ki jungi la dangi la yo ikini ki demand jungi kala deru ko po jungi bangin pet bat ngin kami no ya kita ki jing ihe ki jing jinjao jungi we pat ki no hikai khamtam ki no hikai private kuma pila ong mane ki la mi ki school mushroom semua tangba ki no hikai private ki di ki basha khanyat tam kani ka jela jungi teng teng ki no hikai private bapli kumbangin chu ong mangi yaki ba ngin song bangim dap ya kata ka tulap hendak kita hikai private kidan ki barang kamai lai hajar si banai kidan ki barang kamai kamta saw hajar kidan barang kamai katsan separuh si banai de kalau de ka poru ya ka fastom ba ngin perkat kumno bangin draft no syaka sorkar ba ka de ban bu no ya ki kendon lada kan ni ka school kala ban siu average kat ni ya kino hikai kamut kala ban penyak cakmat teladang ipet la kumno bengin yo ya kata ka average pada kumno bengin tip ba kanu ka school ka deban siu ya kata ngila bengin cui pet ya ka per capita income jong ka state of Meghalaya in pet kanu ka per capita income kat kum ka statistics mencim senam ka per capita income jong way breu ha ka jela Meghalaya jongi kalong kumba nyo hajar duna te lada ka per capita income jong wei breu ka deh nyo hajar duna kat ba kidang don gini ki ba kino hikai ki ba yo tangkum ba si hajar steng nel lai hajar kamut kitu ki yo below per capita income ti kamut kata kalau long ka babakla ba ki yo duna siapa pelat kan ba ka per capita income ru ka deh kata ting ka sarkar ka deban kami ba kan pet ba kini ki school lada ki kwa hi bakin function kum ki school ki di banla bakin siew kini ki no hikai at par bat ka per capita income ani ki hab di ban siew kham he ban ya ka per capita income sa ka weru ka kwa ban ai jingmut yo ka sarkar pi ya bangi pet kini ki school ki babun ba ki school ki ka profit ka net profit ka bangila ban ong ka net profit jong kini ki school kalong ba he ba ki dan ki school ki bala ka net profit kala poi di ki crore Teka net profit jong school kalau poi de ki crore. Katba ka zulap jong kino hikai beda kadang long ke baret ba. Te ladang ipet kum kino hikai lada kim don kino hikai kamot katu school kunam function. Te kino hikai kila long kum ki stakeholders kan. Te kila long kum ki stakeholders ka school. Te haba kila long stakeholders ka school kamot ki don kam bakin yo ya ka share na ka school. Tika ega bang ngala ban suggest ka sarkaru ba kan perkat kumno ba kan ai ya kita kino hikai bikin long stakeholder sa school lada ka profit net profit jong school kalau syubu kalong sispa tingka te syubu lada ki ai tang arpau tingka ya kino hikai kum ka stake jongki kemud kito kino hikai kidan arpau persen ha ka tuka school na ka tuka net profit te ya kani ka 4% pila ban divide e kitu kino hikai baro te lada ka skor sarkar kala le da kata ka momot ba kin kani ki school kin haban siu ya kani ka 4% chubu kan 4% kino hikai ki haban divide ya kani ka 4% te haba ki haban divide e kini ki 4% lada ki labun pelat ki kena te kani ka school kala ban employee shu you know hikai siu hina kani ka 4% kinamdan kam ba kin siu individually long siu binang ni 4% te lada ki kena ki dunaru ka bomut lada ki no hikai ki duna ka bomut ka salary jong uniu no hikai ru kala kiu kala he namar ba kani ka 4% umdan kam chu ban share bano te kum kita ki kendon ki ba ka sarkar kala ban perkhat thamai kum no ba kan tackle ya kani ka problem jong ki no hikai ha kani ka jela jong to bi pat baki kini ki school private ko penyat ki rismat kan ni kata kono trust kin pediang ko kita ki ai jong ke jong bi to e ke jing i ke jong bi ha ka jing i jong na ite kini ki private institution kinom pediang dalele ru ya kom kita henlai ka wei pada ka bangila ban kermen ba kin hab ban pediang namar ka song ka sarkar pi ka song ka sarkar ka penyat komno bat ki sisien ba ka an la pas ka sarkar kini ki institutions kin shim ne kim shim kam shong shu de ki bakin shim ne kim shim ya kata lada kim shim ya kata ka jingbu renti jong ka sarkar kamut gila bakin function no purely as private institution te lada na kata ka jing ai jingmut jonga lada ka sarkar ka sngap shisha kindon no tang artli ki judge school ha Meghalaya ka wei ka bandai ka school ka bandai ki government bed
ba id ya ki government lani kini ki idet tu ki la ban hap lang government but ki purely private ki bam shim jing yarap eru em ti kum ha tilada kalong kumta kemut ba kini ki no hikai ki ba hikai private du ka sarkar kalabu beda kamang tingka ba pihap di ban siu bet at least per capita income te kemut kitu ki skol ki langsung tu ki la na kim la kot bor but ya kini ki skol pada ki bala it da sarkar ka ba ki la ai building ki la ai kum ni kum tai eti shibun ki expenses ki la la kumentangi i kini ki skol keleng ni yo ya kini ka EDB scheme kadai 8 crore khandai pholak baro ki skol ki bayo kini EDB scheme ki yo 8 crore khandai pholak na benta jong ka building tiaba ka tu ko skol ka ayo 8 crore khandai pholak na benta jong ka building kala laj menchna building te hadu menta ban ong ka skol bakan pelut 6 crore haka tulop jong ki no hikai kampat don te kamut lada ki ken kat kum ka jingyo jong ka building lada ki pelut bakan 6 crore shubu haka tulop jong ki no hikai kamut lais nam ti kila survive lais ngam kila survive kim don kam lai esho te lais ngam kala long ka takapor ke bajalan bahatin hadian jong kata ke sarkar kalala ban ai garan susu ikini skol tikum ta terterken lada ka sarkar hi ka kwa balada ka sarkar hi ka kwa bakan panjing mut mai te ngingila bangin wan chakman ngila ban ai kum kita ki jingmut ting ba la ngila ban kenduru yau education minister lada kwa ban kendu handai ka wei ka long kum ni pi ba kerman ka jenjar bhayangi bangin kendu yau education minister namar ba ngi long tang kum kiri madan mo ngi long tang kiri madan ngim don kata kabor bangin kendu yo education minister te dan teng dengi ngi thumu ban kendu ru education minister don ngi skotho kata ba sistem ba fil adi minister phiap lech delhi phiap lech nesh tai phiap liwat fan phiap liwat ikum ta ngi skotho kata tikat bangi dang long ri madan hi kadang jenjar ngi ba ngin don kata ka kontak baki minister handai lengba kum kini news channel ke jongpi ba jongki we ru ada ka sarkar kadon hi sya kata kajing terang kumno ban penpha kani gan kala ban long utau kala ban long kum kita ki microphone na ban ta jong ki bakin yo sngo Pamibon namar ba kichuton kiching ekran ki bong ba ki school private ki noi kai ki ba school ki ba kai bo ki school private kim tre tan ko ka kam tin ha ban tre ko kam ki we kam do de nga ta ka da ba bunsien ki khna school ki yar ha jing puli ha tu ka de ka jing shisha ya kata ngan kubur ba kade ka jing shisha namar ba kalong kumne pi ba kerman kinoi kai lada ki hikai kedon kata ka time slot ka baki don haskul kata nadu khandai hadu lai average mo te ha kan ni ka por bo ni no hikai di bandon ha kan ni ka school ula pelot be kan ni ka school de te ula pelot be kini ki khna te dala dep ka tu ka por utre you kata te ka shong ton no hikai ba teng rungan ong epi balada pitrai bitang go ka kam phila ban long frustrated namar ba pitrai ga ju shi ka ju te ka kam don productivity shu hai lada phile kiwe ngaling akan tu ki no hikai ba kin wan chakmat ba kin sedang ban tho ki article kin sedang ban ei namar kata kan long kum ba ka shoot ya ka jabing jongki ha ka shoot ya jabing jongki ka divert iki ba sa ka weru ngale kum uno hikai ki shidan mo bakali nga ba pili no hikai pile kani pile kato dan ki balai nga music video dan ki balai nga bang host kini ki shows ekum ni kam taimo tingal apoi keleng saudang ru ka jalam Meghalaya bangan host shows dia bagi kili nga apa pili no hikai beli pile ekum kini adan tang ka wei ka jubab na benta jongki pi haba ngi kino hikai ngi ong yu khna school you can be anything you want if you put your heart and your soul into it kabumut lada pi ai ya kata ka donut ka bakamen sim jong pi ya ka ka ba phila balong ru te lada ngi shu ongum ta ngimle ai kini ki khna kinum sngap mar ki khna hibun sien menta ka jok ba menta ki la start ki la te bagini no ikai long frustrated na mar katulop jong ka duna palan de lada kini ki khna ki iba uniu no ikai hadin wat la u hikai ru ule ka ne ule ka to u ong yangi bangi ru ila ban le te kitu ki khna ki long motivated te nga hikai kum chatisha alpha mo alpha English High Secondary School but ada sngongoru bang hikai sthe namar ba kitu ki management nang to ki long ki ba support ba
Ti kita bangale kane kale katu ki syuang yang atang kowe sa. Syu penbiang tang ni. Penbiang tang ikna ngingim kang e pipilech e pile UE. Tamba penbiang tang ye kane kapor kaba pidon school. Te haba ki ta ki nong penyat school. Ki long ki ba open kumta. Te ngiru ngidap da kata ka jing sungo kuman kan. Te ngile ngale shibun teli ngale kini ngale kito tengok ong ikna. Balada pi pedru nadu ba ngasdang hikai yang te shibun ngut ki kena ki badai ki nong ruai ki balami nak school jungi. Kum i kentiulen mau penyang itu ide nak school jungi. Te kum u Anthony Siem ubade u nong yesho MMA ba paunam tam nak jela jungi udah nak school jungi but kini baru arngot kidi ki students jonga kidi ki students jonga but shibun but kiwe ki students ru kila sedang menmi syakmat kito ki baleran kila sedang menmi syakmat kila sedang menwan kidan kito ki students jonga menta kila don haki media houses kila atre hang ni kila atre hang to te kawai ka banga yo naki kalang ba ki joang you are such an inspiration. Namar ba ki iya nga bangale ti makiru ki don gen kata ka jingmut ba ki don gen kata ka jingki apo jingki ba kiru kila banle ti menta maki kila kam popular ban nga ti habang apet nga ki le ba kila kiu shisho kadno ngadap da ka jing sngo sarong ba ka jing kemen ba ki kena ki kiu ti kata ka jing ong ba ki no hikai teng kalak ban pher mo ka way no hikai show way pan ba ki don kimla ban focus maybe kila don family te ladaki haban lit bala te saf hayeng ru jenjar te hab saban lit bala te so dalit bala sto so tu bos hang toru neutra hang toru mai e dang jenjar once sasha school ru katulop kambiang saki khana ru kim sngap saki pendek sakumni komtai tikidan bun ki let's say ha ki bala don family kajing bom yo tulop kababiang kakta shisha om tang yakino hikai hande kakta ru yaki kena handai kasyong ha way no hikai show way pat kasyong ha kabor jong pi katno kabor jong pi pidan par hadu katno pi sngo ba pila ban contribute kan ling akli pi kata nama ki babon ki jukren ki omba kumono hikai ne kano hikai ki devan perlu bun por habi de bi na school namar ndala light na school ka kamram ka jong ki kalong spon de chiyeng ban penkre sekai ka bade ban hikai la shai kesni tenrei menta ki don bagi ki nya ki bagi pen I bagi ong ba angim syam shu ikanya no kai ki belong dedicated menta ki ba IT met ban men siem ko maki por ki juk ki ba men shua kita ki juk ot ki me ki ba ling ba ka ni ki jingyo ya ka jingyo lat ko ban ikren ban pi akwa ban ban so tho namar pilayo ban ikendo namar pidan na ta federation jongkin hai kai school baro ta bakar man sha nga bangan pensyai khandiat hakata mo ba lingkum baki ong ki kemi ki pa baki noi kai kem pelut por shu ha ki tang ban hikai kan pi kaweng la haban sngutho ada unoi kai ulalong experience bola hikai kartu kan ne nan kam shu yu ba undang le undang puli biang ke ibon penkre na benta jong la shai larang ikran ki no hikai school kan larang ikran si pangino hikai college te gihaban prepare namar ka hamlang lengdi tangba ladang ipet ikino hikai school sisieni ba u no hikai ulalong experience ulah hikai katu kan isnam dan kam shote yu ne yaka bakin penlot por bal ladang i ong kajing penlot por school ngako abangan sngotu ba nakita ki kemi ki pa ki badon kum kata ka jing sngotu ka babakla lada ki kwa bakin pet ba uniu no hikai la ni kani ka no hikai ka no ki pelot por school kila ban check ya ka attendance register kan kila ban dawaru ya ka attendance register na ki school authorities bakin pet uniu no hikai u pelot por do kan no school te amde tang kataru ba teng ki shedan ki extra class pi kisadan kum kini ki extra class e no hikai ki no hikai bunsen ki shem kini ki extra class e bunsen ni kini ki extra class ki ba ki no hikai ki julit shem ki kemi ki pa kem ju shem serious tan hadu kata-kata ki extra class tambah nak kaliang jung tu no hikai pada kal ade ka ba ula shem na kata ka po jung ba un aisha kita ki kena kan ya ha kaliang jung ka extra class ti kata ka extra class su kadai ka extra hours ba utau no hikai upload baki kena school te kumban chu ang ainuksa diala demo subu kumanga kidan kat to kan ni ki bakan tho ye ki ang ni bun kam sni sto te bu hikai kumno tamba haka school ga bang hikai
nadu bangasdang hikai kata usnam arjar kat nyau dan nadu kasnam arjar kat khandai ngahikai English dan nadu kasnam arjar kat khandai ki kena kelas dang yo letters be English te badha olti te kata kadang ja hakasin baningkong kata nadu bastang ya ke school haka high secondary section te ki dan ki ba ongkom ni kom tairu te nga kampulut pori ki kena iki kelas 12 ngarang sim oral test te nyobuji teng aladon school kelas dang ban sim oral test te ladaki ayuru ki dan CCTV school ru ki ba pani te ki dan ki school ki kena basa hajan ru ki ba ong ba kimnang man krekot ki dan te ki dan ki ong sa ngimnang ban krekot ki kena senrang em tu kim jumlen ma krekot ki ong sa ngamnang ban krekot le kom no te ngoi ki an school krekot ban nga te ki yashong ki si ya krekot ban nga te dan teng tu ki dang mi na school tu prabaje prasteng te dan teng tu dala ki dan ki kena gum kita bakwa nga shit khot iki bat nga shit sa khanang shithe tang na benta jong ki tika shong gum ne haba ka wan shaga ni ka teaching profession lada ki keme ki khpa ki kwa shisha ba kin pet ba kadeka jing bakla jong unohi kaine dika jing bakla jong ki khna ba kata ka ayu ka jing pule jong ki kamya chakmat ngasukwa tang ban kuntu ka wei ba phi kum ki keme ki paru pidan ka benta la ka jong pila ba pin pet ken pin kami dawla poyeng ki khon ki ti pi pet le ayu school hapor ba ki khon ki dang red man ba ki wan school pisit kali na ki khon pile ayu khon school imes hikayu isa hikayu dekat ba kadang yat dakila he kimju kali shu ki kemi kpa te ki kali le ki teng ki kali melala kot te ong hol ala tang kata kala kut ne dan teng meladap krakot tikin ong hol adap kre tang kata la kut te kim pelut por su te bagi kon te ka wei ka ba hakani ka juk ka ba mentai ka balong konstan ba kalong ba ki kemi ki kpa bakin kam pelut por bat ki kon bakin la ban sungu thu bhai ki kon jong la jong bakin la ban sungu thu baru ya kino hikai lada ki kemi ki kpa kimpet ya laki kon yo ayu te kalong ka ba kan kino hikai ba kinla ban le lut namar ba kino hikai ru kitang dei tang ki breu kino hikai ru ki don family de ki le cheyeng ki haban pet ki kon jong la jong ki long gom no ki kum no te ngem dei bangin perkhat bangin long kita ki kumba ong khtin pareng bangin long ki shallow minded mola ni ki baling kot ya jing mo jing perkhat ndai ngi dei bangin perkhat thamai bangi dei ban yarap lang kino hikai kumno bakin la bakin pen kieu ki khon jong ki namar kum ki no hikai bun sing ngasat ong ki khna baleng ngastrik ba kelas ngom baleng ngastrik ya pi kalong ba pen kieu ngom dei ba ngam yo kata ka jing kemen bala dang ngastrik ya pi lada pile ka homework jong pi ngasngo ba pila trestam haba pi dan school pi hapte ben trestam haba pila sheme kata ka benta ba pi long ta khna school ni ka khna school pi dan kata ka benta ka ba pi hab ben trestam tela da pim trestam gadi ka benta jong i bangin pen trestam tiki kemi ki kparu kidi ban shem hakata ka nong rem bakum ki kemi ki kparu ken pet lang kom no ban penya chakmat ya laki khon ndi bangin depend han namara ka jok mentali bun sing kila depend be haki tuitions je ka ken mentang kran pada bede berka fastam mau ke Federation of all school teachers ama shua bangin kran abai de ki mat jing dawa pa pilabo aktus ni pa pi ai jing kran hamal ki hadu kakno kani ka sengga jong pi kan yang skam marni ihi ba bunsin ka jupat jupra kimi ki asyan ba pero maki don ni ki ba persang la lenti ba kani ka seng kam de ban yang song kam de ban la kar kom trikam ka jong ki kai ka commitment ka jong pi lani komuto nongilam urang saje thmai ma ngi hidang de urang samla na bleng ki noi kai urang to ka jingjet ka jong ki phi nga thai ki i ba kadon ka jingkerman an kentiu ki ka sang kham tam ero namta ki para noi kai ba kerman ladangi pet syapang ka seng mo kanu ka seng ru ha kanu ka seng shudon be u leader te bat kidan kisudon lai ngot don u nong yalam don kinong tadikam bat don kinong bot bun sien ki babut ki kwa kala nong yalam kinong tadikam du ki kwa kala nong yalam pon nong yalam du kwa kala nong yalam te haba kalong kumta
kaseng ka jupat jupra man la kapor handai dangi pet ya kan ni kaseng ka bangi don menta lada pipet kum ka position jonga kan ni kaseng ka bang adang should join ka position jonga ka ditang kum executive member handai wala nga ditang executive member kan ni ka fastom kini kinong yalam jong kan ni kaseng kila penkup borenga bangan day mga bangan kerannya ke media bangan day mga bangan ai kata kajing keran hatu sengiru tiki penkup borenga ti kaweru ngi haban sungutu balai gini kiseng kipat kipara bunsen gini kiseng kipat kipara namar ba ki shutdown political ambitions mo manu bashim kum leader ki shutdown bet kum ki shutdown bet kata political ambition hadien kin kan long kum tangkum ka stage menta jong ki bakin kieu ladangi keren yang sepak ketu kajing pat jing para jong ka fastom ngamla bangan shim yang kata ka responsibility bangan ong ba ka fastom ka numpat numpra handai habang let ya katu ka executive meeting atu sngi ba kitu kinong yalam fastom ngong ingi yaki tang hoi ngong ba ngati nganyai ne hadu ba ngindayo yakini ki demands jongi namar nga ngamde banga fight na benta jong lade ndenga fight na benta jong kini pat kiweki noi kai ong lada phi don lang bat ngaru kabha palat lada phi me don lang bat ngaru kemot nga tengan hab ban yai ne ti kata ka de ka jingkut jingmut jonga ti kal ka fastom kala ban dissolve la shai kala ban dissolve la shisngi imla ban tip namar nga ngamde president ngamde founder jong ni ka fastom ti kala ban dissolve kala ban kai ru kala ban ja dai wala ka ja kai ru ngi don ya kata ka ikhtiar bangi ngin represent dalade yalade kum bangala ong ha tu sngi bakani ka jingyale kamde shu ka jingyale jong ukulik jonga jong ubaya trailang bat nga lani jong ka institution jonga hande kani ka jingyale jonga marwai de jonga shimat namenta ka lawai jonga ti baro ngi di man sngutu ba kadika jingyale jong marmet jong iwei pe iwei no hikai iba la banyo jingi rap nakanika agitation jungi lada kalong successful makadika jingi le jongki te lada ka don ne kam don ka sengru umne le dai mapi pat kum kino hikai bayaki damenta kata ka hok jungpi pihak banyai ne don nam don leader umne le long leader hi de namar phila kren bon ba tu sni pan kan tho ekor kom terkam ka jong ka sarkar atola yo ek chimen jor lang haringkat bikinong ilam jong first time nani ka debe tang ka ba philam pinchitam miladi ban yet e kita ki jingsi sha kat kum ba pilak to wong to nangi phinam chum lawan cha ka to ka jingelang ban chukren kat ka ba phichutep nang nei nang tai nangi piwan haringkat ki jingti binya ki jong phi kumono ikai ha te Makamen abaya de berkata nga ade nongtho te nga setho ro te mentang setho tuka website chelong mera ting kini ki jingwat bania jonga kila la salam nadu bangala asdang ban thoi ngala asdang ban wat bania te akabaya de bat kani ka tuka jingkran jonga ka tugas ngi kinong yalam jong ka fastom kila shuang be ngila shania api te nga sungutanat ruba nga kam pen leno ya kata kajing shania jongki bat ngala persang kat bangala bangan wat bangan bat kumno bangan penuan ya kata ka jingkran jonga te hakabaya de bakatu ka jingkran jonga hi nga kwa ban aingu yu blai nong bu nong thau namar sho bangal ikran ru ngala doai ba ublai un yalam ba kani ka jingkran jonga kanum leno namar ngitep bangi don tang ka wei ka shot ba ngila ban pen sungawi ting la dua yu blai bau nyalam yang bat kum juru ha ka seng jongi ka bangi don kibun ki ba ya duai ting ngirung isit ongi nak awai ka por ba bu jing duai lam na benta jongi namar ba kum kinong yalami kalong ka ba ba ladangi bakala Tiya ka to jing thoru nga ong ba ka government ka ka ba la ban le ba ka government ka shit ong bi bakam dan pisa ka baning kong kala ban pendu no kini ki festival ki bom ler kam kum ka we nga la mention ko to sngi ka de kum ka cherry blossom festival te kum gani cherry blossom festival balai nga long persha gani cherry blossom festival namar minchwa ka shit dan gani ka monolith festival mo ka monolith festival ka badai nambenta jungi kaba represent ini di breu kita bawa kita kini mau benai mereka kata monolith festival kalau aja no kalau adam te kami ada kani ka cherry blossom festival kaba ka festival nongwai te kaba represent iki nong Japan
Te haga ni ka Cherry Blossom Festival na kawai kasnam ngi i baka government ka chupelut de ki koror ha kini ki Cherry Blossom Festival but ka government ka shit ong ba ngi yo revenue na kani ngi yo ka jeng mentoy na kani ngi kendo kini ki Japanese ambassador ki balai penyelap ingi kumni kumtai te ngi yo ru kata kanong ka ba he te kawai ka banga kwa ban pensyai baka wai ka kwa bangan bu jeng clear ka government kalong ba lada piyo ya kata ka revenue te beli pembalon kam ya kata ka pisah but kanu piyo kata ka revenue but piyo ba piyo ya kata ba piyo banyak kendo baka Japan begini pila ban ya karan baki pedenggi teknologi bertemai te kino kita ki teknologi ki ba lawan syaka jela jongi kino kita ki teknologi ki ba yarap ya ka jela jongi kumta ter ndai haka jing pet jongi hi haka jing pet jonga hi haka jing kmi jonga na ka Cherry Blossom Festival hi marway kamdon ai kata ka balong produktif ndai ka don tang ka jingdu but amdei tang ka jingdu akal yang jong ka pisa ndai ka long ka jingdu ka bakrau ha keriti do store jongi but ka long ka jingdu ka bakrau ya baro ki tribes ki badon ha kanika Meghalaya kum ka khasi dan tiabat karo namar ngi myo syu bangin represent nyala dia ngi haban represent no yala dia hapo jong ka festival jong kinongwei te ka bamut ba ngingim don syu gen kata ka nongrem ka bangi de bangin don ka nongrem jong iru la syubu no ha kata ka nongrem jong kiwe te kata ka long ka babakla la dangi kwa bangin nya chakmat kum ka jela bat kum ka jat banreu kum ba ong no pila kan tho bat ban joba bede bat menteri dang ba jong ka jela ka jong iru ige jong pi jauh kumunong ilam ubayalam ya kini ke jela kumunong ikai bomat kini ki jingye ke baro harin ka ki we pat kini ikai haka baya dei baka jing kento jonga ya u menteri rang bado jong ka jela kata kalong subjektif tang na benta ya kanika problem jongi mo ladang ipet ya ka jing ya lenti jong kanika sarkar nga shit hus shoes kaleng saudong kumbang shit ong tinga shit poish kinong gendong ero haba le hus shoes gini kinong gendong e ngai iba ki breu ki e bhai gini kinong yalam jongi kata amde banga shu klen de kata ka diga jing shisha te ki breu ki e bha ki pediang buram ki e tinga nga di banga shit wat bnia nga shong pale mo gini ki breu ki pediang buram ikum ne beli ki e kan ni namar bengi iba ki dan digi development na gitu ki jaka tangba kalong ka problem kalong ni ka development kilong ki kentat ki constituency te u dan u ni minister ubat minister ubade balong accountable na benta baro ka jela handai ka development pada kawan hi kentat te haba kini ki development ki wan hi kentat te kamut kitu ki prepare la de tang na benta election ka bansawan biang te ki penbiang e hangto hi kentat jongki te kumngi pada kiba ngimdei na ka kontot jongki te ngi safa te ngi ma di kijing e te kum yu chief minister jongi ru ngong hatus ngi ngong bangi don kam bangin yo bangin ya shong markhmat ngala kendu yu chief minister Bun Sin tambang apa ju kendu yu kum u no hikai nga kendu yu tang kum uhus te ngim juyo banyakran te habang kum no hikai bamat ikini kijing e ngakwa banyak shong batu bangin yakran markhmat te Bunsin ki shit ong ba umjudan ne umjudan tambah ka weng akwa nga kantor utus ngi banga ong ba minister chief minister jongi Bunsin ngi ichi ki we pat ki jelau dan Chamanipur dan Arunachal Pradesh ngi ilo te ngi hanius tambah dan te bat ngi te haba ude chief minister jongani ka jela jongi udan kaman pulut por bat ngi bon sngutu ikijing e jongi telada umla banle komta kamut long ubabit babyang ba long tau chief minister jongi ula long kum u leader jongani ka national party ka NPP menta bakal adi ka national party ula long kum president jong kata handai ladang ya kran pat ba long u chief minister jongga jela jongi ada plut por hibat ngi balada sngap sngow yaki ta ki jingut jongi te kamut long uba bit babyang baun long utau nong yalam jongi hatos ngi ngala kantoru kandiat ya ka sarkar namar ba ka shit ong ba kamdon shikamdan pisa te ka ong ba kamdan pisa kat ba menjem senam sanajar sauspa
lai puar na kat nogam tu among chupet tambah nambah kala 1,000 arspa sau puar point lai pau crore tingka ka jela jungi ka sarkar ka jela jungi kala pen phai no shaka central government namar ba kamla pan aya kata utilization certificate te kat ba mencim senam ha ying dor bar tauan ha budget session haba bam kwa ya dua rublai ba eskisun ila raise ya kanika issue ban deficitize no ya kini ki LP UP school bagi ad hoc schools ko kelum mo Tiu menteri rang ba du menteri jongka puli putih ba lakmen rumboy ulo ong ba ngindon kam sanspa crore te sanspa crore ladang isu ngap kos ngok bahe ba kata ka amount tambah ladangi ngiyat kat kum gajing keranjung mo nginai pa yat ki statistics kat no ye kat kum gajing keranjung ong sanspa crore dan kam te kat ba 1,000 crore la chupan pai te na kata ka 1,000 crore ngi pantang 10% kat kum gajing ai statistics chungu kalaban kamduna kalaban tamru tinggi dan kam tang kumba 10% te beli ke mlaban ai kata ka 10% beli ke ni haban yakski aksar hadu kan ni beli ba uni menteri rang badu umbu da kita ki breu ki bala ban pej ban khmi ban penbiang kan ngi sngutu ba uni menteri kapuli putih umla ban le hi bar khoj umla ban pej hi bar khoj salon sar te ngilak te berbau labat ya ko home ministry eru te umla ban pet lot te tamba kidan gi breu batrai hapo jungu te di ban direct kan kini gi breu hapo jungu kom ki bureaucrat kini kadi ka kamram jungi ki bureaucrat kan kumno bakin prepare kata ka bel kumno bakin wanlam ya kata ka mang tingka kumno bakin mang ya kata ka mang tingka sya banyak ka ba ki pensap kai ba ki haban phai biang sya Delhi te kilak ban penan kami tengah kentu bai ki bureaucrats ngi long bakin kampet sani ya kani bakin to ya ka proposal ka bapiang bakin pa show education minister kenang ba kanla benlong ka jinggur ku na menta jong baro bad ka ladangi pedu saka wenga kan tuaru atau singing ong ba habang ya dai bakin ki officer sarkar ki bahe tiki yo elot bar khad teka tulop jungki kala dai lupa silak tam tiki yo sa ki yo elot ki babun ka bai petrol yo teka kali rugi ai na sarkar antada wat ka baikot khoboru ki ai ting ka jingkali ka banga don man kali ka ni ka por phinle yu te tai san ninga baikot khobor haba phila kamai dekilak phila itharai ban siu tai baikot khobor san ninga sisngi te saka bai petrol ru ka bai petrol ladang isem average lada uwei u breu uwei u officer sarkar yo shubu yo arpau litar ka sisngi arpau litar ka petrol lada ka kali kabayat kayat arpau kilometer arpau tingkam arpau litar te lada shilitar kakali kayat arpau kilometer te kabamud katu ka arpau litar ka petrol ka bauyo ka udai ban penankam na benta 100 kilometer ngam tharai udan ununu officer sarkaru uban yat 100 kilometer man kasngi te kataru kalong kajing pensap kai te kani ka petrol ka batam ka leche te kamdan jingkan te man kasngi kom ka lada ki ai ka sarkar ka ai ru yakini namar bakil ade kita ki officer sarkar ki ban bu jingkan kani ka kali kayat ka 2 kilometer ka sisngi ki de udan meter te pet kenang to te lada ka kayat tang ka ni kilometer te kamut phimdon kam shu ba pin sanction biang la shai sa ar paulitar tikamut ladangi le kumta katnu kapisa na ka sarkar ka lang la safe kan la safe ban mundan kam shu ban pelut te kan ni ka jing pelut phut nama kalong kumta kan ki bun palat ki jing pelut phut ki bamler kami te tu adien bapila marba kilas dang shwa da jing yalang adien menen pi pelong pat da jing ya da ken hon ka jong pi menta ka singi pis dang je ka jing shong sha than na le ka de ka am Pikot kani ka sit down protest. Okay. Taka jing shong ya kaban yaki. Taka ba shong hang pia kamat jong ko office and boss. Ba pi la bo ba divan shong san mon. Ha shisni. Kla yo nem pat ya kanu kam message ne ka khubor na kileng sarkar ba ko amani shong ane ban yakran ba pi kuma ka sarkar ba jule pat ki ki kin hon ba don kinu nu wi ki. Haduk menta ke sarkar kampat kot ini. Kampat kot bandon kata kajing ikran ni
let's say kalau banlong ba ka sarkar ka mut ba ngilong ki ba jam palat te namar menendung idan ka peaceful rally ngiyo order na ka sarkar bangi de banya tanglai phongun ngibut ka sarkar ngiya tanglai phongun te habangi ong ni shong kani agitation du ong ba ngi de ban shong tang sangun ngi pen shong hi tang sangun te ka sarkar let's say kai iba ngilong kita ki ba jam ngibut iki kendon jongka te takadaw ka kinsting handai ka daw jong kibun mo ki kali ki ong believe him hatus ngil abun ba ki breong te believe him launch kata ka full fledged agitation ya be secretariat le kum tai te kidan ki no hikai ru ki bala ong kum ta bat kila yang scam kata ka nong rem ba kin ya bet dalong kum nom nuru da sha yalam sejil ru ngin ya bet te kumu nong yalam hatus ngi pensyai ya kitu ki para nong yalam jongi ngong ba ka exams buat kelajan ti kajingnya le jongi kade bat ka sarkar kamde bat ki kena school bat kamde bat ki keme jongi tu ki kena school ti kat ba ka sarkar kampat sngap bat kat ba kini ki buat exams kin dang yat ngingin chu buat renti bat ya paro ki jing peta jong ka sarkar tangba ngingin shong bet rotational handai san ngot belengi ngi shem ru ya kata karai bangin shong san ngot hangtai jaka bangin omangin shong kambun kam ibun pat kalong kani ka jing shong jungi kalong bangin pen I ba ngim sungo tanat ba karu kom trekam jong ka sarkar bat kani ka jing shong jungi san ngot kalong ba na hadin ba kini ki school kin sedang iki exams kini ki ad hoc no hikai ki badai no hikai ad hoc kin hab li up exams ti aba ki li up exams kin shong kum no ne ti kum ta utu bom don duty amangi da up exams kin shidio de ki duty utu bom don duty ban up exams on one shong utu bom don duty on let nawarngi hakmat hi ngibu ya ki kena school bat hakmat hi ngibu ya ka puli puthi oh ngi kwa ngi demand ya kata ka jingkiu jongka ta salary jungi tangba ngimla bangin compromise pada bak kata ka responsibility bak kata ka jingkit kli ka bangi kumkino hikai ngila dap shim nandu ka bangi sedang bangin hikai habangi shim ya kata ka ayu ka ya kata ka jingkit kli bangin hikai ngidei shwa kino hikai tengi ngin but bat ya ka jing penyat jongka sarkar ngingin don gini ki peaceful agitation jungi ki sit down protest man kasngi kata nado ka khatway baje hado lai baje janmet ngin don bet tambah kitu gino ikai besong tu kinum dei gi jo kinong rotational but ka kum kinong yalam ru jongkan ni kasang ngi kentu e kinong ikai balada pidon shai shairu ada phim hab wan chong protest sungobha ba phinlet shaki school bat phin pendap ya ka kamram bala benchet api lada ka sarkar hi kadang le menti hadu ba undawan u yayong te kamut hau bana yayong pada ngin sa launch ya kata ka full fledged protest ba lada ngi launch kata full fledged protest nila yo lupa ya ka jingkarshan na ki no hikai na ki we pat ki para no hikai but ki dondu ki kemi ki kpa ki bala wan chakmat baki bala ong ingin karshan ya pi shibun ki no hikai ki bala ki kemi ki pa jong ki kena school ki bala wan bat kumjuru kitu ki kena school ki ba ngila hikai ki ba kila pas ki toru ken sa wan chakmat bat ken saya protest lang ha kata ka full fledged protest lada ka sarkar kam singap bat ha dien jong u dien bakut hi gani ka exams ha u ya yong lada ka sarkar ka ai order ba msyaru ngim sngap shu lada ka ai order ayu yuru ngim sngap shu ndai ka order ka bangi shu abet ba kan long ba nadu kan ni ka banai nadu kan ni ka banai ha kan ni ka tarik ngila dep bangin pelat ya kan ni ka mang tingka ka ba phi phila mang tang katahi ya katahi ngilai kendu ani madan malki ha u Ogos arhajar ka khandai tede katahi ba uni menteri rang ba do jongka jala jongi ula ai ya kata ka assurance ba unsa penbet penbiang ba unsa penbet no ikini ki kendum kendam hau tu usnam kata hau benai November pada hendai hadu menta kata ka jingkular kampat poi sha bat ngidang yai apsa ka jingkular kidang long hi batar khom tingidang yai apsa hadu menta
nimpat yo ai kan Subol la dagi penur long ki jing dawa ki jing ki pat haga election ki lej pat ka on pengila le kita atubin phanem ka message pat ki nong thep bot jang jela ba on long ki bu siar ban ji ko kita ki nong yalam te habaya dei bat kata mo ka balada ka penur long bat kilet ki ong bangila de ble kan ye kata ka shong haki ke baki kwa bakin ong ke ka baki kwa bakin flash ke baki kwa bakin advertise kumno namar kan ye haka bakut kani kalong ka marketing industry nabenta jong kini ki nong yalam telada ki flash kum taru ngimla banlei ai tamba tangga wehi kalong kum ni ba ngi de baningin scambe ya kata kanong rem ba ya ke ki demands ngi yo hadin bingila yo kita ki demands te ngimdani issue ba ngindang ya saanhut bangindang ya bunut baka sorkar telada ka sorkar ka kwa bakan ong bakalale kata kalale sisa te ngingim la ban ong baki top kila pendap dai hadien jong ni gajing yalang lada ka sorkari kamle tikamut ngirungin hab ai kata ka message ba ngimla ban chania dai lada kale pat nginginum ai shu kanu message ba o kalale ne kamle kata ka shonga sorkar ka kwa ban le yu ngiteng ngi ne be kani kanong rem bangi dawa ya kani i kwa ban yo ya kani gajing dawa na ba bangila upslam lada ngila yo ngin ong khuble shibun tangkat ta lakut bon sen ki brio ka jala jongi dengi crunch phanga politics kim ngotonar ki ong athat politics ki ong politics is a dirty game ki ong mantoy mi ai kum tai kata ka jingmut jing berkat ngila de ban penkala no beli ke politics kolong dirty namar ba pi ai lat de bakan long dirty lada pi dan ki jan ki bajaing hayeng lada pi shubu be akan dong pi ong athat igini ki jan bajaing pimsat kita ki jan bajaing kin jaing sa kita ki jan la pidon ki muja ki basma pi buong to kamera jong pi ka bakhut kan sma to kamera jong pi ka bakhut naman ta jong itu ki muja jong pi te pidei ba pin wengin ye kita ki muja ki basma pidei ban sat kin ye kita ki jan ki bajubo kanang ba pin dobla ba pin don kata ka kamera ka bakhut ka basuba ka kamera ka baki breu ki la ban shong ka kamera ka baki breu kin smutenat banyo shong te ba pin le kumta pidon kam kan ba pen shem kata ka jingkit kle api ba pen vote ba pen kenturu ki khon ki kti jong pi ki parlok paro jor jong pi ba ken vote ba ya kran ya khana para ma pi shapang ka politics jayo Meghalaya ke ka politics sa Meghalaya ke ka jingya pera padeng ka politics sa Meghalaya ba ka politics sa Manipur ke ka jingya pera padeng ka politics sa Meghalaya ba Assam dangi pet ha Assam ba dang house nam arajar arpau baro ki ad hoc teachers ada festais lut da ka sorkar Assam ka Assam le ka di ka jela ka ba he du kata-kata ka Meghalaya palong ye unong yalam jong ka Assam unong ikmat ula ban da festais lut ikini kino hikai barkhat kat ba ladangi pet hi jela jongi noi kai ladangi compare danglong tangkat ni tang sitro bat ka jela Assam dai haduk menta ngimpat la ban defensitais tika syong hangi bangin keren gen Jepang kita balai kani kala balai ngimla adang ipet ya ka film industry ru dang men ha kani ngidang supel ada menteri rang badu jong ka jala jongi dong keren Jepang ka film industry jongi balai hadu menta balai naduk menchua jayo adang ipet ya kini ki puran ki aktor kini ki kamta ki tin shop ai ha Manipur kila emte naka film industry ba kimnan kamshu ba kin kuslai ne ngi pe ya ka jela jungi pada ba please nai ki artist namar ba kimla bakin em ka weru namar ba tang ka cinema hall ka ba biang ro padan ti kum kita ki abangi jet ikinong mi khmat ngi hab de bangin tip shwa shpang kini ki baja keleng satlak kari jungi bat keleng satlak ka partai bat kumnu ngila ban penbha ngimla bangin shuong ba politics kadi ka basneo ka jala jungi kampoi sha namar ba pimpen poi de sha atu don kam nem ru namar ba kren ik na school de ban kren lang ru ki pa magi ba bon belai ki pa menta rangi pet kat kong ka percentage lani kata ka statistics si kitang bon ki pam nang pa start ki pai lagi jung
ki kon chi school de ma phi ki be yo mane ki do ngangai kin kham ko ngoru ikino hikai bani ki we Kadai kata hoi ka kino hikai ki don ka benta ka bakrau ba kane bat ban ayu ba bat bangin la bangin penya chakmat ya kane ka ayu kino hikai ru ni habdi ban aijing hikai di sepang politics ni habdi pan pensung thu sepang politics kam shong ba tang tu no hikai political science un tip sepang politics dai baro kino hikai kelum ki di ban tip sepang politics ki di ban keren ru sepang politics hapo jong ki classroom ki di ban pensung thu ru ki khana namar manta ka education system jungi wala kalong outdated handai kasyong hangi kino hikai kumno bangin pelong dynamic te ban pelong dynamic ya kata ka education system jungi ngihap de ban ya keren ya khana shpangki current affairs ngihap ban penyade ya ka ka bangi hikai bat kitu ki subject namar ba ladangi pet ngila be ban penyade pide no hikai yu lada pikiran shpangga history ru ngila ban penyade ladangi penyade kumta kamot ngi long ngin la kan bangin penya chakmat ya kata ka jingmot jingpor khat jungki khana raining kong ngakan turu ikin hoi kai ba phin kham ngam jaleu ha ka politics yaladi shwa khana ba phiru phila banlong kanuksa ba bha nabanta jungki khana school jungpi